Jingriewblei ba imsngi tapen slek yang da sim bakoi jongmei. Kat ba ngadang Pule ya ktien ka jongmei. Ai bangan ya sneu ya kasur jongmei. Kaba pasiau ha sim jonga. Ai yang ka jinsta jin shampang. Pas ngau tu ya kubor ba mil ai yang Ai ba ktien ka jongmei. Kan long ka jingkemen ya ka dok not jonga. Bat ka syarak ya kikzat jonga. Ai yang ka bor. Pantai ya ka jingim jonga. Halor ka ktien jongmei. Tu ai ba ki ai ba ro. Kin long hanga kat kum ka ktien jongmei. Pen kemen yang habang ayo sneu ya ka ktien jongmei. Bat bangan ri kendong ya ka. Keren ko trai. Nga syakri jongmei nga snau. Publei shibun jisu. Yaro yame jisu. Kajing Pule na gospel jong Lukas. Kelenong arpawai dekat basan hadok hadwai. Kato kenengot naki kelaya keren syapang ke tempel. Balapen internet daki mau bakansai. Bat kecing ais ngabha bala terwa hawlai. Jisu ulaong. Kat ne piyoi, henrei kesngi kan poi. Haba en omsa wat duwai umau halor uwai pan. En sapen tua ya baro. Ko nong hikai kila keli. Lano kene kan urlong. Bat kandon kadak kesin ayu. Haba kan sedang banjia. Ujisu uong. To sumar wat penbej. Nababon kibri kinwan ha ka kyrteng jonga. Da kabaong. Ngadai uta bat kaya kalapoy. Hai wat bot iki. Whatsap ting haba pios ngau syapang kitma. Bat JINGKIHWin kum kini ki ai. Kidai banjia shwa. Henrei kamut ba kacingkut kalajan. Nang ta ulapan bot. Kawai kari kan nyelek ya kawai pat kari. Kawai kahima kan nyelek ya kawai pat kahima. Endon ki jumai ki bashir kai. Kinam sneu bat ki klam keleng saudong. Endon ki ai ki bas ngau trim. Bat ki dak ba iting hasun beneng. Ka gospel jong utrai. Some of his disciples were remarking about how the temple was adorned with beautiful stones and with gifts dedicated to God. But Jesus said, "As for what you see here, the time will come when not one stone will be left on another. Every one of them will be thrown down." "Teacher," they asked, "when will these things happen? And what will be the sign that they're about to take place?" He replied, "Watch out that you are not deceived.
For many will come in my name, claiming, I am he, and the time is near. Do not follow them. When you hear of wars and uprisings, do not be frightened. These things must happen first, but the end will not come right away. Then he said to them, Nation will rise against nation, and kingdom against kingdom. There will be great earthquakes, famines and pestilences in various places, and fearful events and great signs from heaven. Kajing yero ime ko Chris.